Aku mewan haullah ngentaken tiêu nam ya Hak sakti Hak sengkai la Hallelujah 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 Hey kabau Jisu lah keren Long kerja Kani kalau kau melakukan scam, beriu kita ngekit shaman sim, irwaya roh hallelujah. Kani kajing khat yau nong penim kajing im. Don bun hajar don bun lagu, ilok kibai. Long ka baka percaya iman ni kita mungkin lagi jinjia. Kami najing depan ya. Kam lawai no yam lawai no. Kita siosi kita do jin kerman. Kijing yam kijing siosi kijing kuslai kilawai no. Namar bagi yoi bakalat jaga jing penim kidon aga jing him bakadon kalat jaga jing penim keladap aga jing keman aga jing him jongki don ka jing penim bada ale baroto ya ibreu ki balapan kre Hot lang ya ki wei ya kapan ya let kemen. Mat kan dega jaka song ne jaka balang. Kaje ka song ne jo ki Kristen ki bangai hau Jesus. Mat kan dega sisa ka jaka song ne. Ya koben ya koben ya koben Yakoben kau kajing ai eng ublek yo Yakoben Yakoben kau kajing ai eng ublek Om don hang kakabapen mapa Ibreu ki bala suspa di jong ble Ibreu ki bala don ka jing pen krek ya ka jing wan arsin ka jong utrai Isgau to ya la de ba ki long ki nong pop Rei ka snam ka jong Jisu ka long ka bor ban sai ki pop Gila pen map au ble ki la duai Au ble usnei ban puli ki ka lat ka jing pen Kata ka dei ba ki yesgau Jing setting kila du kila dam nabau kular pakai jagi bangek hau kindan hau wan setting lawan kalian jing sewa kiblasyo atau dona pedeng jong pi kebadan ke jingpang dan apa yang jong pi kebadan ke jingpang mensim iba pim sengok to ya ke jing him jong ke jing siam dan ada jing him hilang angin pisah dan ke jingpang mensim ha ke jing him jong to one man ta one man Subaban yang lang baro ki prawanya ingin penkut ya kada kajing subaban yang lang baro biar wai da kajing ramai tilot akmat jong play bagi bo ha kajing diwai naga bakum kan
Ladau try wan na kabanta ki priu ki bala jot ki bala ram. Ladau try wan wat yang ngi ki nong pop hat de ka pathe. Ula pli ke ne galat jong ka jing isne. Unom kentaj kat ki bawan na khamat jong u. Unom kentaj unom phaidin. Rei updiang da ka bas ngawo amdang jong ki. Updiang sobha. Gumala pdiang ya ka jing duai jong ka ri panthei. Ulong ko Gabriel lamap ya ki pop jong pha do ki lek wat le pop siu adau try jisu pediang ya ki breu ki bakum kita pediang yang apa dia pi ki pramu sim kita karena na pediang jong pi namar kata ki bahagi bakum kini ki pop iblasyong hakim jing pa long kilok bayai ne ajing tanda tega tuan menta tuan menta tuan menta tuan menta isel baying iba tuan menta isel baying ida suabing pedang ane kadukot kabalsan ki praman sim ki bakardor suabangin pai sublaya ki jing duai prai kuran na pedang jong pi ka bakum kane kapor perkhat baik tang syapang kata ka jinja jong kane ka sni ka bakhatu kan long kumno ha ka jing im jonga kan long kumno ha ka ying jonga bu ya ka jing keli kan long kumno ha ka bakum kane ka jing im ngadon lada kata kan ja ha ka jing im jonga kade kapor namar kata bangin pai sublay ke jing duai kumbangila kuran kak din ke jong blay ngila pen sngeu piwat kuslai lano kade kan cia long ki bayai pen krek long ki bayai pen krek jisui un jubab ha ka jing im jong pi kidon sibun ki bamat e ki jing e ha ka jing im ki batang ma pi hi batip kidon ki ba phim kwa ban ya thu wat e ki ba hayi ngasam kidon sibon kitu bagi jingjia ke jingjia pa ying ke jingjia perjimot kidon ke jingjia ki basir kai ngisu penksan ngisu buri baro sikata kane ke por jan met kade ka por ka bangi phai sublai ha ke jing duai balada ha ka bakum kata hi ka jing imong upol ngidang sa hato ngilong ne em ki bakerman hau kris ka jing jubab ka long ngi kerman yau kris tang lada ngin ya thu yu ngin pan map ha ka bakum kan he bat ngin phai su ha ka jing kala ka jing ke jing pen kre jong ngi ka balang bat ke jing ngi ki pangai bah ka ne ka mit ka de ki jubab ka bangi ai mat jong dona pedeng jong pi ki praman sim ki bakor don ngakwa tang ka ne ka wei ka ne kam da de ka jing sang lap crusade ka bahe ka bangi don ki counselor ngam tip nrei ka jing duai paro ngila ban le ya kata pai seki ying pai seki jingim simat ngahalade nga pai selade bat nga duai menta tang bleu batip rengkat bat kita ki jing le bakala bat kita ki pop kade ne em karukom yang aban penkrek ya ke jingwan ke jong trai rengkat bat ka ying kesem ka baya kenrum kan ram jong pi kade ne em ka banta ke ba pi penkrek ya ke jingwan ke jong trai rengkat ru bat ki jing buri baro si keta ngim kwa ban pen pau yano yano kade ne em kabadei ba pin pen kre ya ke jingwan utrai ngin pai sela desimet dona pedeng jong pi namar kata pangin kersan ya pi ke jing duai surak ke ti mdon kamban wan sene tang bangin tip ane kersan na ke jing duai ban ong duai na ka banta jama ubleu la tip lupa kei ke jing e ka ba pidon kei ke jing syam jong pi aying ka sam kei ke jing kendu jong pi kei ke jing pai danut jong pi
kiai ki jing bakala ki jing alen tiu bleu latip lupa tang ba pilara ki kiti bat pi menjur ban ong duai na ka banta jonga hakane ki jan met supen ida ka barak ti ngin duai na ka banta jong pi ngin ruai ka tu ki ruai ka basan kat bang ruai ka ne ki ruai ka du khat ka basan yo dang don sura ki kiti bat min penlong ki jing duai sya bangin penwai no pi la shong bat nga hashidom yo dang don na pleng jong pi ki barak ki kiti ban ong duai na ka banta jonga sura ki kiti bangin boya ka jing duai na ka banta jong pi Ajing ben kapertela Wanta Dola dadang don syuk ki bong Duai na kabanta junga Rakik ti Ki don kita ikbasyadin hukum juk Belum kerpunya duai na kabanta jung pi Isau bahayi Ipa Kuai pi ki prabangej bai baro IT su blai ke jing duai IT su ke jing duai simat ya tu si o ya ke jing e baro pa pi kendu pilai phai nang ne ki priu ki bai mat ya ke jing sok ha ka mat sim un thau thuma ya ke jing him jongi un thau thuma ya ke jing him jongi pau ha ke jing ben ka Tela Tuan manta Tuan manta Tuan manta Tuan manta Isnau bahayi Ipa Ra jeng pi ka kti kamut baki brio